Wat khuslai Bah PS, U Blei hi u tip kham bha ïa kiei kiei baroh. Wat khuslai, ngin sa buh jingduwai lem ma ngi. U Blei un ai ka jingbishar hok ïa phi Bah PS. To U Blei un don ha ki liang jong phi Bah PS Lyngdoh. U Blei un don ryngkat bad phi Bah PS. Un ai ka jingjop ïa phi ha ka jingïaleh. U Blei un don ryngkat bad phi. Phi trei na ka bha ka miat jong ngi ki paidbah. U Blei hi un ïarap ïa phi. Phin ïoh ka jingkoit jingtram khlaiñ ha ka jingmut jingpyrkhat ruh kumjuh. Ngi kyrmen skhem ba U Blei un don ryngkat ha syndah bad phi Bah PS. Wat khuslai Bah PS, U Blei un don ryngkat bad phi. U Blei un don ryngkat bad phi barabor Bah PS. U Blei u em lang wa phi ba u ïoh phi ïa ka jingjop. To ngin buh jingduwai na ka bynta Bah PS khnang ba ka pyrthei kan ïohi ba ngi ngeit bad shaniah ha U Blei ba im. Ngin kyrshan ïa phi Bah PS, U Blei un kyrkhu ïa phi. To U Blei un don ryngkat bad phi Bah PS. U Blei un don ryngkat lem bad phi Bah PS, un ai jingkyrkhu. U Blei uba bha em, ki don beit ki nongsniew ba kin ïon. Bah PS Naiting, haba phi ïeng ha ka jingshisha, U Blei un don ryngkat bad phi ha ka por donial. Tang U Blei uba tip ïa ka jingshisha, ka hok kan ïeng rasong. Wat khuslai Bah PS. U Blei un don ryngkat bad phi Bah. Hooid to Bah, U Blei Trai Kynrad un don lem bad phi. Ko Blei, to ai ka jingbishar bahok ïa i Bah PS Lyngdoh. Khun samla ka ri, U Blei un don ryngkat bad phi. U Blei un don ryngkat bad phi Bah PS, shaniah ha ki kti jong u. Baroh u briew ha pyrthei u dei u jingthaw ba kyrpang jong U Blei. God bless you Bah PS Lyngdoh. U Blei un don ryngkat bad phi, wat khuslai. Long live Bah PS, im slem Bah PS, U Blei un don ryngkat bad phi, shaniah beit ha U Trai. Ko Mynsiem Bakhuid, to shimti ïalam ïa i Bah PS Lyngdoh ba in kren da ka bor Blei bad in nongshun kin sngewthuh ïa ka jingïeit jingsbun jingshisnei ba kham kor ban ïa ka jingbishar ne ka jingai mukotduma ïa kiwei. Ko Trai Jisu Khrist, to pyndem pynkylla ïa ki jingsniew, ki jingbishni, ki jingisih para briew, ai ba ka jingshisha kan hok kan ïeng rasong ha kane ka ri Khasi jong ngi. Ka thma ka dei ka jong nga, ong U Trai. Ngan ïaleh ma nga na bynta jong phi. Ka ktien U Blei ka ong shuh shuh, ka tiar baroh kaba thaw pyrshah ïa pha kam myntoi, bad u thylliej uba kren pyrshah ïa ka jingbishar yn pynrem. Namar kane ka long na U Trai ïa ki shakri U Trai. Lada ym don kano kano ka jingbymhok ïa pha phi, ba U Blei un don lypa ha ka liang jong phi. Wat sheptieng, ïeng skhem ka jingngeit ha U Blei ba don bor baroh, ma u hi un leh ïa ki kam ba na bynta jong phi. Amen. U Blei un don ryngkat bad phi, bad ngin buh jingduwai lem ma na ka bynta jong phi Bah PS. Long shngaiñ Bah PS, wat khuslai, ka hok phi don. U Blei un don ryngkat bad phi Bah PS, un bishar bahok ïa phi. U Blei un ïaid don ryngkat bad phi Bah PS, ngin ïa duwai na ka bynta jong phi. Te tang mynne paralok, khublei shibun.